Kaman kong nga ay kajing play ya play tagarat ujunga bat ujung pi bat kabaar ay ko play pi baro ki parabangai kajing pelai por kajing pi haki ay baro inwan masikri penan burom ya play tagarat ujunga ban ujung pi itu so abangan so syuk ketu ne kitin tungin ya le hajing duai Kuk pau jungi bahaban yang terai ni sengo berong kebelah sibun sasen hai neki kibaro bakum juro ha neki po ba neki klimat ka menta ka ege yang terai ka bengingo sengo kam de yang terai ka tin jongno hari yang terai ka de ka tin ka balawan no beneng ka ba mi yang terai ba mela ai kerpang bakum no kan terai bengila ban bot bakum juro kan terai mel ai ke baro ak jim ka jungi ka syong ha danut ka jungi kum tang terai ne po ke baro ki bangi palu jumot ka bangin sa yo sngo kan terai ngabuti ba syanti start joming aduai ha ka teng mu jisu amen ti ha ka ne ka po gamat la ne ka phang ka bang kwa bangin ya pelet jimot ka bala pensyong nurem aga stis gi hebru kal nong ka bakandai ka khot ka ba arpun reu kal nong ka bakandai ka khot ka ba arpun reu ka ba kapang kabang kuai pelet jimot kalong kapop jong breu kapop jong breu bat ka jubab ka de ka jong belai habang yong kapop barok khoi adu kibla sngotu ni sngotu ya kan kapop balkum juru habang kran bat habang ni beni ya kan ka kiten pop ka thau ha ka jingem ka jongpi ka ba simat ka jingele ka jongpi ka ba simat ha ka jingem ka jonga ha ka jingem ka jongpi bat kalong ka ba ma ba ka ba ma ka bala ban pamdu yang abad api dai tang hane partai bakum juru kan pendu yang abad api bangindon ha ka leng ka jong blai kalong ka ba serius ba adu kata-kata ngidon kam ban pikir ba ngidon kam ban pikir pelejing mot habang ye kren spangane to impule nang hebru kalong khandai ka ko ar ndeu kitin ki bongkum ne lemda kumta kalade ba unsya bunsin nado mendang long ka pertei henry menta tang cisen la penpau yau ha ki bakut kia ya kaban pendamno ya ka pop da ka baknya yalde da ka ba pendamno ya kipop ukunya yalde na kabanta kajingim kajonga ba jumpi hari hagane ka ngamat ngaku apa simtang itu ibenta iba kadu jong tu kedekot kapong ba ya kaban pendamno ya kapop da kabaknya yalade kata kade ka bau jisu ula wengno ki pop ki jonga ban ki jumpi habangi perkat habang apuson ya ne kedekot kalong ke ka ba jendeu bar ka ba koridor ba habang kadon ka subjek ka ba krau bangine kuren bat bangine pelejing mot hoy kumang tiap baro breu ula lepop baro breu ula lepop ka pop ka don ha breu ladang ni ka bible ka itu syai ladang ni pule na stiu pol stol siginong rom kal nong ka balai ka kadukor ka baar pulai kitin kipong kumne baro ngila lepop bar ngila du le nei ya burom ka jong blai baro ngila lepop bat ngila du le nei ya kata ka burom ka jong blai ka pop ka dondot agi jaka baro lade hanong kendong lane hasor hereng ngasa sngo kini gentin ki bag ong mo kapop lane kijing sniu ki kamjur hasor ban hanong kendong henry kapop ka trei hala ka jong ka area kapop ka la sen charlotte ha ka no ka jaga ka badon ki breu hangta ka don kapop we yu shakriu jong try ubolong u profesor u karel bad u ongkumne ba haga pertai baro si teluk baro gawe kadon gawe ka jingede ka jong breu ba
kata kadai kapop. Bakata kadai kapop. Ngapop, hipop, barok ngipop. But habangi shimya kadai ka kentin pop. P-O-P, pop. Kadai kabarit ba? Pop. Kabarit bat ha kaju kapor tanglai telik dak P-O-P. Henry. Kalong kaba jeliu ba? Kalong kaba jeliu, bar kaba yar, bar kaba ma, bar kaba trim. Kala bang ta haga jingem ka jonga baspi. Tagadau. Hoy lese kene ka pop kidon kiristat mo habang kidon hane pertei habang ipang istom ngilet hau doktor. Reha kene ka pop. Wat ki doktor kim la bat eksimin ya kene ka pop hang no gadon. Habang ikuren sepang kene ka long ka bayar. Bat kadon sipun ki kamera ki kom trekam jong kene ka pop. Ka jing trekam ka pop. Ipre jut ka jing trekam jong ka pop. U jisu ong kemne uhikai ujisu uhikai tangda kaba pishumut pilale pop tangda kaba pishumut tangda kaba pishumut pilale pop kapop kalong ka jingtre jongka kalong hagi jingmut ki jing perkat ki jonga bat ki jongpi barkum juru ka sam lengba ki tit ki jao bat ka peleng ba wat ya gi krensieng ka met brokowe ka babut ba ka pop kan rung lut plan aga met ka jongpi lagalong lagi jingmut ka ba pi perkat lagalong dagi khmat lagalong dagi skor ki jongpi kane ka pop kan rung lut bat kam don ru ka we ka kamera ha ka met ka jongpi ngim smou thu teng teng ngim smou thu ba kane ka pop kalong ka bayar. Aduh, kata-kata. Baru kunjuk. Kaba kawipat ka daw. Bali bangimla ban sempang lut sepang jongka. Bali ngimla ban sempang lut deh ya kene kapop. Haga jingem ka jongam jupi. Man gas ngingele. Man gas ngipiele. Hari bali ka daw kalong. Banga mapidala deh ngilong ginong pop. Henry ban bangin sotu sisu ya kata kapop don't come kibriu kibala hapno kibriu kibala pe kibriu kibala jot kibala ngam try kita ken ki kam sotu ban yang bat ya pi ka jingroi sam ko ongum ne kapop jonga kadon hakmat jonga hala kasni kapop jonga kadon hakmat jonga hala kasni anggasngi kayale haga jim ka jongpi wong sisyu ya mehi atrai ngalale pop bat ngalale ya kata kabasniu hakmat jongme hado kani kam keren haga jim ka jonga bar ka jongpi baru kumta utaru ukun ubalayat mon bikin mau kun sarong auria umi na yeng habo umi na yeng ula lek no syagari syagwepat gari ula lek kemen ula lek sibon ki haga jingem ke jungu hadin pat usa sngoto ba ka jingem ke jungu kaplong ukela kumut ulek hau kpau jungu bat uong ya kene kenten kopa ngala lepop ya ke beneng bat hakendeu jongme ngam longshu ubade baon kot ukun jong me yanga hadu kata usong tu haga jingem ke jonga bar ka jong piero kane ka pop kala hagi kamera juga jingem ka jonga bat ka jong pi kala ngam kala sam kumong mene leng ba gitiet kala ngam kala sam hagi ka pop ka day ka penyaklat kalongkum ka kenro pedeng hapdeng berewat belai kapop gede kapapen ya klat kya ke jinga dei ke jonga bad ya ke jinga dei ke jongpi bad belai
Ubreu sngau tenan ban nyeu yala de ba ulong ba pop. Kata kade ba shisha. Ubreu sngau tenan yala de ba nyeu yu ba ulong uno pop. Lalu la pop sa ba pop kano la don ba wan ong epi de nong pop. Don ga jing sngau. Bat barong iko ban bantap ya ke ka ba ngile. Kata kade ga jing shisha. Kadon gini ka kenhun jong gini ki grek. Kini ki kenhun ki long ki ba runa rabar ki ba sneu ba. Heri wat ya kita ba ka pertega la tip ba gini ki ba sneu. Heri kim syaban khot iki ba gilong ginong pop. La penun kam da kene gentin ka bong ka bat shot. Ka bat shot. Umut uknam u ba sneu. Uknam u ba sneu. Ngim sngau tenat. Ngangi apiro pim sngau tenat ban syak khot ya pi kanong pop. Unong pop. Kata kade ka pop ka pentame ka pentma ka penjano ya kata ke aka haga jing shisha ngilong shisha ki nong pop ni de shisha ki nong pop hoi haga ne ka perthei ka bangi ka bangi ya kendo man ka sngi la long haga kam ka ba pi troi haga no ka jaka ka ba pi don haga jing ka jong pi ka ba pi ya kendo aba pi pe kalong ka jasisha kini ki jing sneu ini ki aka baro ngim par tu ya ka pop ka jingjilio ka jongka ka pen keluar ka jing ka jonga bat ha ka jing ka jong pi ngakwa bangan itu ka we ka jing tu khana kata kalong ha ka we ka district hari China ladon ka nem sneo ba kata ka nem sneo ka kadang yan bat haga kata ka snong bat haga ta ka jaka sedang ban kurdu bam kimyo bam kiha banyale para breu khaddu kin ha banyale para breu hab ya tim mar kimyo bam shu haga ta snong la don we usamla ulami no na kata ka snong na kata ka jaka ulet haga we pat ka jaka ba unyo malek bella la ne ban kamai ban liu bisa onda ula poi haga ta ka jaka ka jingim ka jongu ka pertega la tan ya u bat ka jingim ka jongu ka long ka lengkar heri haga weipat ka singi haga jingim haga jingmot ka jongu uken mau threat ya ka ying ka sem ka jongu bat ong kum ni haying jonga ki don kam ngakua balik paying wong ularai haga jingmot ka jongu ngan lek paying no bat ula song ki jangi nem ki jongu bar haga jur ka por ula song pisa bar kum juru kendian ka jingbam na gam tagi bing umi na taga jaka bar ula paino sa shnong bar hasua bun po ha shnong kadon go we ka shnong red bat hangta ka sa ka mina ka jongu bat ula rung shua hangta bat haba ula poi hangta ha por janmet onda ula dep diksha ula mut ban mino na ta shnong bar ka mina ka jongu kun wat nom lek pai shu wan nom le pai sing na mar ba don ka nem sneu kindon kinong lute uong wan na jungai la poi stang bar poi sinong kam sim ko ju ka bai la ngakwa ngan le bai ngan poi be sing le me onda la le ula rung ha chua bon poi ha ka sinong ka don go we ka klau bat hangta janmet kat ba udah sedang merung ta klau ha pedeng jong klau kapa kasuloi kata hi ke keliman upai perkat bau ukuli ulah deno ya kemet ya jungo bat ulah kelon bat wud kita ki nol te kila wan hajan jo kila simlut pelan ya kita ki bau don bat kum la syai ka kimina ka jungo ka don ka pelan ka jingmur ka juga ban lek ha ka ying jong ta ukun samla onda kala poi ha ka ying jong ta ukun samla hai tu kun ukpau la longo haba ukun la selemba ulalet haka wepat ka jaka heri ka kaneka kemina ka keli hai ukun jupi de kaneka ka kemina ka la ya thu ya tak ek menin orang suwan hayeng jonga la jan miet ngam sha shu yu ban wan sene se yeng de to ukpa ula sedang ban keli shu na kata kemina ula keli onda ula keli ulai pet hakawe ka kamera ka bau bu jingbu dau pa onda ula poi hangta
ulap ya ke ba kan ka kemina kaya tu ya kita ki song pisa ya kita ki jingbam ulap tek bat hangta long ba ulalit wud ulalit mare seklau haba ulalit mare seklau ulap ban bau tau ba pa jung ula siat udah kon jong wow yam bau yam padanut bat ong ya kan ka kentin ong kumne ong kumne yo piperkat bakla ko kiparolok ba ka dei ka nem sniu ko balap long yok pa ban peniap ya lau jong kun uong ba ko giparlok parasnong jonga kam dei ka bangang le hari ka dei ka nem sniu ken ka peniap kan poi ka bangan peniap yaw ne kun ujonga hapdeng jong ka jingkerdo hari nga ong APM kata ka dei ka bangama bingo ong menne kanang wen sngotu ba ka pop ka long ka jeliu ka bangim la ban sngotu ka ne ka dei ka pop ken ka ba pa la peniap ya ukun ujungu apoi ka mat ka balai karukom trikam kapop haga jingim ubreu karukom trekam kapop haga jingim kajong ubreu haga jing shisha ngimla ban batai lut ngimla ban batai ngamla ban batai ya kan ga jing chileu ya kan ga jingyar jong kapop hari penban kaktin ga jong blai ka ai shibun yang abe pi bangin tip sipangan ga pop kaktin ga jong blai ka ai shibun yang abe pi bangin tip ya kan ga pop kapop kakini no ka kapop kakini no yangi ya ka jingsuk jong ka mensel kapop kakini ya ka jingsuk ha ka jingim ka jonga bat ka jibi om tanggata ka penjot ya ka jinglong jingim ki breu ka penpat penpra ya ki ying ki sem ka penmi ki jingyeshun ya bisni para breu ka penmi ya ki jingya kaja ha ki shnong ki thau jungi kapop ka penmi ru ya ki kam ki bathala bat ki barunartam kini baro ki bangala pen pawapi kimi na kapop bat om tang ne ki don sibun ba bat kum juru kapop ka trei ka rukom trikam jongane kapop ka gwa banwanra kapop ka penthame bat kapan matla kapop ka penthame bat kapan mala ya ga jingim ga jonga bar ga jupi hato kam dei kam ta hato ha ga jingim ka jupi kam penthame ya phi hato kam pen mala ya phi pitip ba ga dei ka pasniu ya ta ile hato kapop kam tan ya phi katan hato kapop kam pen kelumar ya phi kapan kelumar bat kapan melaru aga jingim ka jonga bat ka jupi lanang ipule no isia ka long basan ka dekot ka arpo tin ki bongkum ne kordiet ya kita ki bakot ka babha ya ka basniu bat ka basniu ya ka babha ki babu ka badum ya ka bashai bat ka bashai ya ka badum ki babu ka baktang ya ka bathiang bat ka ba thiang ya ka baktang ki penkela kumpong ka pop ka yarap bat penkela kumpong haga jing mo jong ya ke ka bang yui ba ka dei ka babha ka pop penkela kumpong ya ka bathiang ong ka baktang ya baktang ong ka bathiang kumka nuksa haba ngia keren bat kini ki breo ka pop ka sensyar haga jing im ka jongki ngim yape pim yape ngisho ai nuksa kendian ubriu badikian haba ula dikian halo piape ban ya keren bat briu badikian da pisneng pikrau yu kamentoy da pisneng pikrau yu wai kini agi ba best ba kini agi ba biang ba ba piru pilap dong oh yo lese kade kata kade kapop da piong yo briu badikian wat nom dikiat syu wong teng teng pensaya kemen pergunta ter wai sibun kidau bateng teng le sengiru ikum kongo langalong gibahaying gibasam gijonga bat ganyopi giparlo giparjor gijonga
bat kijung pi bat haga juru kapor kene kapop kapen merla hagi kman kijonga bat kajong pi kene kapop kapen merla baru kumju balik nga ong bagane kapop kapen merla ngai piken mau ya wei breu langilap ha gospel bo wei breu usong halum jingtap usong halum jingtap mano bakwa ban song halum jingtap om don bakwa ban song halum jingtap reune breu ba song suit ukwa ban song halum jingtap ka lum jingtap ka dai ka ba stam ma ka jingem ka jungo kapop kabor jong kumoman kalapan kelumar ya ka jingmot ka jungo kumo omane ya ka bathiang ong ka baktang mano bakwa ban sa halum jingtap hoj habang idon hane hasor ngei kilum jingtap kidon hapdeng sinong rei village ha ka sinong ka bangang don kalum jingtap don kampaji na sinong da sa marwei suma teng habang ile chklau ngi ka por ngidang kena ngi lang bar ki parlok rei uneu breu ba song sut la te la kum yu kim sha ban le yu henrei upthat yek ta ikan juri ular tha ta ka jaka kum juro ha ka jingam ka jonga ba ka jopi kapop kalong ha ta ka dur kapop kalong ha ta ka dur kan sensara ka jingam jopi piyale ka man ka sngi nadu ba dikimer step hadu domet lasai kan long biang kum ju ba lasai kan long biang kum ju ba lasai ru kan long biang kum ju bakat bangin ang kit yang dengan medok ka jungi kadang yaile bakadang yaile pi ngi don kam yaw nong erap ngi dala de ngimla pi dala de pimla ngi don kam yaw nong erap ha ka jing im ka jonga bat ha ka jing im ka jong pi kadon ka ni kentin ka baki ni riustat ki penon kam high pro tisism namna nang ba ban kendo ban kenoi ka ne compare ne shu batai ka jingmut ka jongka la uno breu ubaya kendo ya kum ka ne ka jing ha ka jing em ka jongu ha ka jing le ha ka jing em jongu hoj ukuran ke ka ba ule sung thu ki kti ki jongu ki jat ki jongu ki enrei udal de sung thu kata ka de ka jingmut ha ka jing em ka jongam jong piro ka pop ka kring ka pop ka pen kelumar haga jing im ka jonga bat haga jing im ka jong pi teng pi dala de pim snow tu onda pila de le peleng tu kuma kabangang le kam de ka bapa peleng le om tu kata ka de kani ka jing jileu jong ka pop bat kum juro ki menor jiu haga por ka bagi sanar panayau jisu haga por bagi sanar panayau jisu ya ke ka babha ki pen kala kumpong ya ka babha ki ong ka basniu ya ka basniu ki ong babha ikan mau suwa ban sanar panayau jisu ki perlayau Barnabas ubede unong penya breu haga jakala de ban set banong pelai siu yo Barnabas ka dia pelai yo Jisu hari ki kemat ki jongki la pentame ke ka baki kile ki snow bagalong ha ka tu ka por bat ha ka tu ka klimat kalong ka babhabar ka babestam kalong ka bagi persno bahaya ki breu ki jongi ki besong ha ka ta ka jaka henry pleng kan ni ka pop ka pentame ka pen kelumar ha ka jingmon ha ka jing pekat ki jongam spi hato kini ke bang Hashim bang ajing mo ni hato kam tregom ta ha ka jing im ka jongpi to kam tregom ta ha ka jing im ka jonga ni don kam ken yo nong rap ha ka jing im ka jonga bat ha ka jing im ka jong om tang kata ka pop ka pen pria ka pen bernya ya ka jing im breu bat ka pen ya ka dono jongu ka pen pria bat ka pen onda ka pop kala pen ha ka jing im ka jonga jongpi kata ka dai ba ma ba onda ka pop ka pen ka GM ko jongpi ya lap sabaya lap pim kala ka bambon ka donut ka jongpi kampe kam so to yo jisu kata ka dai ba ma ba jim jonga bat ka jongpi
ublay pikan mau simparo kadonun kajung ugala habala kadonun kajung simparo kat gitu kikamba kiba ula yui kikamba kiba ublay ule lengbar syakri jongu Henry kadonun kajung lapne kalong ka maba ko para mangay hagasiam kajung ang piro mingin penjam ay donun kajung aban kajung pi kalong ka ba rawan sa mano panyalap nginom kuasyu man le ke kababa onda kani ka pop kelatan ba ka pene ya donun kajung bat kajung pi ada ngipule Hebrew kalong ka balai kadukor ka khalai Hebrew kalong ka balai dukor ka khalai kitin ki bong kumne Henry to ya kentu paralok hala kasngi kat badangkot menta kong kat badangkot menta kasngi yaka ba on pen yano yonoru napi da gajing sha syukur ka pop da gajing sha syukur ka pop ngidon kam mengin yarap paralok ha gani gajing ring pa gajing pen bernya jong kani ka pop ha gajing im ka jonga bat ha gajing im ka jong pi ka pop kalong tik go banai ko we kanusa lana pidon ino imei jong pi hayeng idon ka we kakat kabarit bat kendiat kadut bat ha kaju kapor idon ikun ret ha kata kayeng baro si sengi imei ai kendiat kadut ya itai kena tok kendiat kakat tok kendang ba itai kelung baro si sengi insyong hayeng bi inom yam kapop hagajing mujong pi ka kenroy ka kenroy ngambut bolong ka kenoy ngo kapop ka kenoy yang badapi man gasngi hagajing kajonga bat kajong pi kadon kam yang abepi unong yarap bat unong yalam haki eke baro hagbangi ya kendo hagajing im kajongi kamaman gasngi kene kapop kapen bernya ladon gawe kalong yeng kristan saok ngamut bang ladon gawe kalong yeng kabom dei kalong yeng kristan satang ban kela satang ban kela no te ban long kristan satang ban kela Henry ha kata kapor dang pen bernya kapop pen bernya iki da ke kini kong ilong iba kai pateng bat ha kajuru kapor ladanga kela kristan ngaban ino ya kane kakam ka kajonga lada katengku no kano kasngi hak jaka bang leje seng ngaladu bang lej jinga seng namar ngadang ije ngani kakam kabanga ngatre tang na takadao itai kong ila tiblut pelan ya ke ka jingmut hang ne kala download ya jingmut ka jongi hari kane impat ai ya jisu hari kane kimpat ai kan pat priang haga jing im ka jonga abar kanyo piro kino ki pop ibadon haga jing im ka jonga jong pi nang ne ngala snong tulot hawang ile ya tu kalong ka basneu habang ibam ya kata kalong ka basneu nang tanah dong sidong ila tiblot hari nang ne hang ne ken kadang don kata ka jing ka jing wet haga jing im ka jong bat ru haga ju ka por kumbong meni bau paro ro ulong ha kata ka ju ula tiblot ya ke ula yu ilot ya ke ki kamba ki bale Moses lengbaro syagri jungu hari ka donut ka jungu umpat ai ken umpat la ken ban pediang iya kata ke haga jing ka jungu kapop kapop kalap yangi bat kasagi persya yangi hakawe kasngi kata ka de ka bama ba kapop kasagi persyahi banengkong kadai kanehi kapop kapakro epi kadai kanehi kapop kapenbang epi le katai onda pila de le kadai kanehi kapop kababishar epi kadai kanehi kapop kabasagi persya epi atau kamdei kamta gajing mojonga bat ha gajing em kajong pi ladangi pule na ka kitab jingken kalnong kaba life ar kadukot kaba ar polai giktin ki bongumne ha gajing de ilem bat ka jat beriu Israel uberiu jong ubelei usngo yakine giktin
Hakmi pila lepo biau try. But to tips kemru. Ba kapop jong pi kan lap ya pi. Kapop jong pi kan lap ya pi. Kata kapop ba pi pi. Kata kapop ba pi raman kapor ha jom pi. Kadi kata hi ka ba sakhi ya pi. Kam pen kapendut dia kapendut diam ya pi. Haga jing em ka jonga. Bat haga jing em ka jong pi. Bat kapop kapen start. Kapop kapen start. Kapen start. Baling ong kapop kapen start. La pia keren bat gino gino gibreo. Ka ai sibun ginia. Tentang bagi ta kinia ngisngo bagi long gibade. Kani kapop kapen kenroy. Ondang ila dep. Manle bagum joro ka bagum joro kasaki persya. Yang bat ya pi. Lada pi ken mau. Ya ke ga baja ga jim jong Joseph. Joseph ha kapol ka bau dang riet. Ki handman ki jong u ki la dino yo. Bat ola poi. Hagari Egypt. Kini ki handman kila dep bandiu kila sing enjoy ba. Oh la biang ngila diu jauh jong parau jongi. Kala biang ngila pendep ya ke bangi pelan ke bangi mut. Henry hadin la slam ba ka ja ka dem sniu hagari ka jongki. Bat gila yuat jimbam. Onda gila lewat jimbam. Gila yatu kana shibun ke gila yatu kana baru tahu juhi parau jongki. Apa gidon ha Egypt. Ada ngipule naka Genesis kalnong sapu ar ka dukot ka ar buwe kitin ki ong kumne. Kila ong ki ong kumne ngila rem sepang tau para jongi naba ngila yoi ya ka jinjin jar ka men sim jong u men bau la kerpat yangi te mangi ngim syom asnyau satya ya u namar kata ken kala ja kane ka jinjin jar hangi ta ka de ka jong kata ka dei ka kajing ong jong gini ki handman ki jongo kata ka pop ka badon ha kajing em ka jong ki pen kan roy lagi po snam kadang kidang ken mau le se ha kajing em ka jonga bat ka jong pi ki pop ka ba pi le ha kajing em ka jong pi pidang ken mau le se tat adu ne ka por ka banga kadang keren menta pidang ken mau ka jing mut ka jong pi le se Henry pidang ya ken mau bat pidang ya ken mau bat pidang ya ken mau tat bangim yo ban phala haga jing em gajonga bat haga jing em kajong pi mal kum jurung aisa kowe kanuksa ubriuspa ba Lazarus kene gade ka ma ba ga jing jongam pi kene ka pop ladang ngim phala tau jisu ngim nge tau jisu haga jing gajonga ba ba pi kam dei tangane prothe ladang ipet ha ka to ke ka baja kam dei tangane prothe ka pop kadang pun kan mau yang abad ya piro ke ka bajau Lazarus haba kila krat no nang ne ka pertei haba kila krat no na ka ne ka pertei Lazarus udon hagwe ka jaka bardo ruspa udon hagwe ka jaka ka mensim jong ruspa ka lang ka pen pisayo ya ka pop ka bau le oh ladangi pule Lukas kanong ka bakhandreu ka khot ka ba arpsan ngilap hangta ngilap ya kata bat haga ju kepor haga jing em ka jonga bat haga jing em ko nai ka we ka nuksa lada usya unep lane utar haga kti ka jong pi pilang ti pisa mo kimi kipa ke jongi haba ngakan mau bala dung sya kendiat toto sekun penpet lang ngami iman tang kendiat tang berit usya berit imnang tia imnang dem kapan lang kapan bisa kapop kabedon haga jingem ga jonga bat ka bil bangim yo pantla ane ban ya tu ka pen pisai ngapi kapan lang kapan dudia kapan dudam haga jingem ga jonga ban pi kapan kong ga dei makai ka bakro ka dei makai open bang hari haga ka bakado dei makai ka dei ta ka daw pop ka dei ka syukur haga jingem ga jonga bat haga jingem ka jong pi baru kumju kumbang ong mene ba kapop jong ubreu kapop kadai ka jong breu bat jubab kadai ka jong blei kumbang ong
bakap bangim pat yo ban pla kumba sa usya tharo sya kti ke jong abar nyopi kat bangim yo ban sim yo kampat pengat kamet ke jong abar bat ke jopi ka juru kapor kapop ka sejarah ka jing im ka jonga lapidon ka no kapop ka krau ka berit ka jing snow ka jung ti hari kapop ka dei kapop ka dei kapop to mentang singap ya ta ke jupap ka jong bele kumbang ya pule mene Hebrew kalnong ka ba kendai kadekor ke ba ar pendru ya kaban pendamno ya kapop da kabaknya ya lade ula pendamno ya kita ke tang da kaba pisu ngetio jisu ki pop ki jong pi ki bala ki snom lagi arsnem laisnem sausnem laiposnem sanposnem ta ke baro tang da kaba pisu ngetio jisu kan penjat aja pi kumba pikwa no ban sim yo do sha naga met ka jong pi simbo jisu long haga jing im ka jong pi unong pen kia simbo jisu long unong pen kia haga jing im ka jong pi bat haga jing im ka jong aru un pen lai lut yang bat ya pi jisu long unong pen lai lut haga jing im ka jong bat ha ka jing im ka jong pi habang ikran sepang gane ka jing pen lai lut sibun kiniam habi ki kwa ban yo ka jing lai ki knya ki kream ki pelut sibun ke here jing jisu jong ab pi u yap tang sin bat kata ka jingyap ka jungu kalabyang yang abat tepi bakat bangi nang don nang ka met do ka jingele ka nang wan ka pop ka nang wan man ka singi kawan menta kum ju la sai kan wan kum ju la sai kan wan kum ju heri ka jingaye ka jong bulai lembar ka jingyap ka jong ju ka krau makaken ka krau makaya kata ka pop ha ka jim ka jonga bat ka jong pi lada pilong lada ngilong ki bakwa ban yo ya ka jinglai lut in priangken yaw ne jisu bolong undong pediem ujonga bat ujong pi benginom lek ka isu ya ke jingem ka jongam jopi namar kane ka pop kan bamdo ha ke jingem ka jongam jopi kane ka pop bolong ba serius sedu kata-kata aduh bau jisu ong wai kane ka nuksa lala ka khamat ka jongme kale pop klauno ya ka lala ka khti ka jongme ka pop khetno ya ka ban ya ka met ka jongme kale yar aduh jok hangne ngi ba wat ki doktor ki tip ya kata la ka no ka dokot men ka jonga bar ka jopi ladang ngiyo ka jingpang ka bomdong siu kanang ladang iket no ya kata ka ktila ne ha ka to ka benta ka jingpang ka jingpang don umur ka me ngidang im ladang ngidang ailat ka to ka jingpang kan bam kum juro ka pop ha ka jing jonga bar ka jopi in simno ya ka in brand no ya ka how jisu da ka bangi tu ya jisu na ka bata ka borom ka chong play Amen.